Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki nongelam jongka Nyautrap Integrated Territorial Organization ha ka arpau tarik ulber arajar arpun rio. Kala ujor da ka ba IT ya ka Dorcas ha u Director Corporate Affairs ka Meghalaya Energy Corporation Limited. Halor ka jingpelong kudam botiar da ka Ryangdo Vinir Private Limited ya ka jaka jongka Meghalaya Energy Corporation Limited ha umnyam. Kani ka jing ujor ka seng ka long hadien bakala lab hi daladi ha ka jingher jureb badang shen ya ka jingtrekam jongki karkhana ki badan ka Industrial Estate ha umnyam Riboy District. Ha ka jokopor ka sengkala ujoru sha u Chief Conservator of Forest halor ka jingpenan kam ka Ryangdo Vinir Private Limited ya ki machine ki bahe klam da yo ya ka jingmenjor na katanat forest. Ni nagalian juga Nyautrap Integrated Territorial Organization mentag sini nilawan yu kendo pat nilawan Bu Dorcas kawai yahu Director Corporate Affairs hapo MEECL bat kawai yi Chief Conservator Forest yi Chief Conservator of Forest Territorial halashmer dengan sedang shwa daga ni ka bangilik Bu ya ka Dorcas hapu Director Corporate Affairs jongka MECL kani ka jinglik Bu jing ujor ka jongi ka seng hito seng kemi kadai ba hadien ba phi ki pat ba phlai i limba kla thai ko bot bangi ne ka seng hakatu ka singi ka khat phra tarik banai ma 4000 apun reu nyela her shate ban dawa ya kata ka bha kam na banta khon bri Nyautrap bat yekinong songsnong jongka jela ke Meghalaya kabde ka fast preference kadai ki khasi jantia bat garo te pilai i hin hangtung nila yat ke nila ekran betu kitrai nila yat nila survey par hadin bangi survey ngilap ya katu ka jaka kabaki Bu ya kata kimar ki mata ki jongki ladu ki machine hadu kita ki tiang kubet lene kita ki ongi timbar lene kita ki lock te habangi i kata hangtung i bakadai ka jaka jongka MEECL te habangi i ya ka jaka kadai jongka MEECL ngi kendet ba kumno kane ka Ryangdo Vinir kala ban Bu hangtu ya kitu ki diam bat ya ban install kitu ki machine hapo ka upot sam jong ka MEECL te hadde halor ta ganong rem ni la lebu ka Dorcas ban ni pan jing pensyai na ka MEECL ba hato pila ai list nane pila ai kata ka allotment nane kata ka agreement ba kini ki Ryangdo Vinir ki di ban yo hangto te haga jing pan clarification bijuni ki omkin sa ai ki jing tho but haga conversation ka bangi ekran bar ki officer jong ka MEECL kila kran syai ne ki om ki klam ai jing bit bo un Bu ya kita kiding bat kita ki machine hangtu bat kitu kiding ki bo ki Bu ru ki de ki balong be ai te hakata ka jing ekran bar ki officer jong ka MEECL kila kran syai ba ki klam ai jing bit bat ki klam ai kanu kata ka jing thok ki henry ki la pen syai shingi da ba ka ong hau arpu lai ling ka ne ka office jong ka MEECL kala ujor FIR persya kemudian hapo police station hatu kopor ya uni Ryangdo Vinir te hapor bagi ai ka FIR ni Ryangdo Vinir pa ula pan ban compromise no te nakaliang ka MEECL kila compromise namar ba uni Ryangdo Vinir ula kular ban sna ya kata ka retaining wall ka ba katkum ka MEECL ka ba ula pulut hadu shiklur ya kata ka retaining wall te tep kum kono kata ka retaining wall ka ba kisna hadu shiklur te habangi panjing pensai susu ba balai ba ki Bu ya kita kitir hanta te ki nakalian jok MEECL ki ong ben mar ba ka MEECL hi ka ong ba ula tamput ula encroach kata ka jaka udah ba stop ya ki mar ba ula pempraru ya kata ka wall te takada ki haban snai kata ka retaining wall te de halor kata ka nong rim ba ki naka MEECL ka withdraw no ya kata ka FIR persya uni Ryangdo Vinir but badai ban pensio ja kata ka jing luksan ban hadin bala ada ban sna ban repair uhaban mino tanre ka jing ga basmo palapat i kumba kani ka MEECL
kumbat ailat man nadu arpulai hadu menta arpinrio kim shimla shim action wala da ki ong ruba hu arpusaw kila let banda inspect ki ba ka 50% te henrei da dei ba kita ki officer ne u CMD u dei bo kit kya la da kitu gitiar da kimdan ham toru haba ubri hu la penjar ki marmata u dei ban shna te henrei ban chu aida wi ong ba la da umbu shi tu katiar umla shu ban shna ka MCL ka haban shim da ka senjam ka batang mdera man shungai ka ban ya khentan man jin bale du khasi la ne tau khasi ban penyai industries katakan noms ka kondon kan mi lak pojai tingi penrem ru ya ka MCL ba ka slam ban shim action halor kan ye pat la ka feel ban nang nish kmat ban shim ya ka ne ka jingu jor ban gila bo la da kim pen stom la da kim ya ka kum ka an ta kum MCL ba ka reng do ne ka haban ni kundu ba ka sek ba ka baar habiya dei ba ka ne ka Chief Consultant of Forest jong ka territorial bat ka city ngila pharu chu divisional forest officer Riboy district kabiya dai bat ka rendo vinir hi ba kila bu ya kita ki illegal operational activities kum ka banso bat ka extra billing machine ka bari ki machine ki bahe ki bom don kita ki kot kisla ki bobiang ki bom phat yo kata ka approve na ka forest department bat ko wiru ndai tang ne kata ka jing khot ke jing suparu ham to kala long ka isar kai ka jing pentrai ye kini ki nong trai ham to ka palat ya kata kendon ka badai kat kum ka laborak bat ngila thoru hang ne ka kesti badai ban penstam ye ki margor namar ba kila tamput habi dei bat ka jing pentrai kam hang tai bat klem de yo boru kila play kata ya to ka ba thok kata ka barap pani plywood ka ba ngim stunat namar bain tu naga porch ko por i kum ke kenhon ne ki du khot chung ge ben ring stunat ye kentien nong wei jing shat la de ban ai be yam plywood de ta ka baraba ni plywood hata ru ni so sat ni so dom ba ki pendon ka de kentien nong wei ba ha ka to ru ha ka nik city ngala tan shai ba ni kentu ye ka forest office lingka i chief conservator of forest ba imdei show ban I license ne ba kin sia reward ya ka license kam tam yo win rendo vinir u bala pun ken ya ki kendon ki bala ai kata ka forest te ya kan ka ngila tablu kita ki jingu jor kat kum ka bangilap hatu ko si ki ba ni hersha kata ka stage po umyam industries but sekawai runga ko aban pensengau ki ba hadin ka jing her ka jungi la don ru ka kubor ka bostunat ka bangi dang yo mena step ba ki la don ki khon samla ki bala her satai ban apply kam da ko ba la pha ki to ini ba ngin wan apply ki kam ka ba ngila tingi kentu ru ki paradok judgment real ba ki ki judgment real ki ba dang ha pa ka jela me khlia ru khata me khasi jantia ba garo ba haba philet pan kam let ka buram akor bat la da phimyo ik kam kumba ka management jo gitu ki industries ba pher ka policy ki ba ki ong ba kin pun kala ba kin aish kam shwa ye ki trajla tes ko wi rung phi chemical ka lar ko buk sa ndai tang hapo industries ya ndai haboro kha kinik industries kim dan hapo ka jala ka mekhalya ba phite bi ban mi khmat ba phite bi ban dawai ka hok la jom namar ba habaki wan hapo snong po tha go joni kanung kong haba kila penun kam ye kamar kamata ka khndo ko sia pujung ka hok kan de cha ka jungi ka tanita hi ka kwa ban ai gani ka korwo ki patba ng song jala me khle ba bri nyo trap imslam go genre nyo trap ba imslam ka hito kublesh bud shesan Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming!
How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.